Haga jingle kai semi-final jong ka Super Copa hapreng ka Real Betis pyrshah ya ka Barcelona. Haga nge jingle kai ka Barcelona ka kamklan ya ka Real Betis. Haba paisha nge jingle kai ka Barcelona ka yo pen kijar ningkong haga menit ka ba ar peu sau Henry lengba ka jingle rap jong ka VAR referee claim khen ya ka gol namar ka dei ka offside. Badai haka minit ka basau peu ka Barcelona ka layo bat penkijar nengkong lengba u Lewandowski. Badai lengba nge shigol ka Barcelona ka latam ya ka Real Betis haka kela step da iway lanon. Bad haka kela mit ka jingle kai ka dang kham itanan haka ba ka Real Betis ka layo ban siu kaliang ya ka shigol jong ka Barcelona lengba u Nabil Fekir. Pada haga minit ka ba pra peu ar ka Barcelona ka layo biang mentep ya ka gol ka ba ar ka jongka Henry saisin lengba ka jingirap jongka VAR referee claim khen biang ya ka gol namar ba ka dei ka offside. Adu bakut ka kendai peu minit baru ar teli ki tim ka layak hai namar shi gol. Balhapan penjalan ya ka jingile kai syaka extra time. Haga kela step jongka extra time ka Barcelona ka layo mentep ya ka gol ka ba ar ka jongka lengba Fati. Ubadai player substitute jong ke Barcelona. Henry hak minit ke Bashispa iway ke Real Betis kelala abiang mensiu keliang kene ke gol jong ke Barcelona lengba Moron Garcia. Adu bokut ke extra time baru arteli kilai khai damar ar gol. Balahap penun kam ke penalty shootout. Badai hak penalti shootout ka Barcelona ka lala bat lim ya ka Real Betis da sau la ar. Bat lain bang ngi job ka jongka ka Barcelona ka layo benrung sya ka final jong ka Super Copa de Espana. Bat kan ya kendu pyrshah ya ka Real Madrid hak ka final. Kabada ya lekai ya ka khandru tarik Januari. Ka jingle kai Premier League ka Fulham pyrshah ya ka Chelsea. Apa paisha kan nge jingle kai ka Fulham ka layo bat penkijar nengkong tang haga minit ka ba ar pusan lengba William. Bad day lengba ka nge shigol ka Fulham ka latam ya ka Chelsea haga kela step day way lanon. Bad haga kela mit kata ka minit ka ba sau penyeu ka Chelsea ka lala ban penpai kela ya ka shigol jong ka Fulham lengba u kauli bali. Ubadai u defender jong ke Chelsea. Bad haga minit ka ba nyeu peulai saisin ka Fulham ka layo biang bantep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba u Carlos Vinicius. Bad ya ka bol laira penbu dau Pereira. Bad day lengba gini ki ar gol ka Fulham ka lala ban pelim ya ka Chelsea nda ar lagaway. Haga jingle kai Indian Super League ka Hyderabad pyrshah ya ka Chennai. Haga jingle kai baru ar tali ki tim kila ya kai na marshi gol. Yakini ki gol layo bantep dau Slisko Weeks haga minit ka basan penyeu nang mentaga Chennaian. Bat chwa bankut ka jingle kai lengba ka penalti ka Hyderabad layo bantep ya ka gol penyakai lengba o beche kata haga minit ka ba pra penyeu.